Oh, we declare that we love you, Jesus. We love you, God. You are so good. You are so good, Jesus. Let the King of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he's my song. Let the King of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he's my song. 'Cause you are good, you're good, and oh, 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 let the King of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he's my song. Let the King of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he's my song. 'Cause you are good, you're good, and oh, you are good, you're good, and oh, 'cause you are good, you're good, and oh, 'cause you are good, oh, you're good, and oh, 'cause you are good, you're good, and oh, 'cause you are good, you're good, and oh, 'cause you are good, you're good, and oh, you are good, you're good, and oh. Jesus, you're so good, Lord. Let the King of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he's my song. Let the King of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he's my song. 'Cause you are good, you're good, and oh, you are good, you're good, and oh, you are good, you're good, and oh, A Blei, me long babha. Hooid, me long babha. Me long babha. Me long babha. A Blei, me long babha. A Blei, me long babha. A Blei, me long babha. Hooid, me long babha. Oh, da shisha me long babha. Em, ym don shuh kum ma me. Me long babha Trai. Me long babha Jisu. Me long babha Trai. Oh, ngi pynkhraw ka kyrteng ka jong me Trai. A Blei, me long babha. Hooid, me long babha. Te ha kane ka por kaba mynta, nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai ka jong u bad ka jingïeit ka jong U Blei bad ka jingai ka jong u kaba pynlah ïa ngi ba ngin ïa don ha kane ka jaka ïa kaba ngin ïoh ban ïa sam na ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ki parabangeit kiba peit sha kane ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church, ba nga ngeit skhem ba U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi bad kumjuh ruh lyngba ka jingshakri kaba ngin shakri ha kane ka sngi lyngba ka jingduwai. Te ha kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngin ïaid shakhmat ngin ïa buh ka jingduwai, ngin ïa pyndem ïa lade ha U Trai, U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lyngba ka ktien ka jong u ha kane ka sngi. Haleluia. Blei, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba me la ai ïa ngi, ko Trai, ïa kaba sa shisien pat ngin ïoh, ko Trai, kane ka lad ïa kaba ngin ïoh ban ïasyllok na ka ktien jong me, ban hikai na ka ktien ka jong me, ban ïohsngew na ka ktien ka jong me, ko Trai. Ngi ainguh ïa me, ko Trai, na ka bynta ka ktien kaba im ka jong me, ba nga da duwai ba men kyrkhu, ko Trai, iwei pa iwei, ko Trai, ki parabangeit, ki paralok baroh, ko Trai, kiba peit ïa kane ka channel, ko Trai, ha kane ka sngi, ko Trai, kin ïoh mad ïa ka jingktah ka jong me, kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me la ka ktien ka jong me, kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha ka met bad ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat, ko Trai. Shim ïa kane ka por baroh, Trai, to pynkyntang ïa nga, ko Trai, da ka ktien ka jong me, ko Trai, ba kaei kaei ba ngan kren ha kane ka sngi, ko Trai, kan long kaba wan na ka khet ka jingisynei ka jong me, ba kan long ka jingkyrkhu, ko Trai, bad ka ktien ka jong me kan long ka bor ïa ngi iwei pa iwei, ko Trai, ha kane ka sngi ba mynta. Ngi aiti noh ïa lade ha me, ko Trai, bad ka ktien kaban sawa ha kane ka por, ha ka kyrteng jong U Jisu ba Nasareth ngi da duwai, ngi pan kine baroh. Amen. Te ha kane ka por, ka khubor kaba U Blei u buh ïa nga ha nga ha kane ka sngi ban ïasam bad phi ka long na ka kitab jong u Nehemiah, ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 18. Ka kitab jong u Nehemiah, ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 18. Ngan pule kane ka bynta kaba khatduh, ka ong kumne: Bad ki la ong, ïa, ngin ïa tei bad ngin tei. Kumta ki la pynshait bor ïa la ki kti ha kane ka kam kaba bha. Ngan ong biang sa shisien. Bad ki la ong, ïa, ngin ïa tei, ngin ïa ïeng bad ngin ïa tei. Kumta ki la pynshait bor ïa la ki kti ïa kane ka kam kaba bha. Kane dei ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kine ki kyntien, ka dei ka kyntien kaba la kren da ki briew kiba don ha kata ka por ryngkat bad u Nehemiah, ki Jiw kiba don ryngkat bad u Nehemiah, ïa kaba ka don ka jingthmu ha ki. Kata ka long ban tei pat ïa ka kynroh Jerusalem kaba la twa. ka kynroh Jerusalem ïa kaba la pyntwa da kita ki nongshun bad ki nongthombor ïa kane ka nongbah Jerusalem. Te ha kaba nyngkong eh, kaei kaba ngi dei ban kynmaw ka long ba kane ka kitab jong u Nehemiah ka dei ka kitab kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew Israel, jong ka Judah, hima Judah bad ka nongbah Jerusalem ha kata ka por. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba na ka daw jong ka pop jong ki khun ki jong U Blei, na ka daw jong ka jingïaid lait ka jong ki ka hukum ka jong U Blei, U Blei u la aiti noh ïa kine ki khun ki jong u, ki khun Israel, sha ki syiem nongwei, sha ki syiem Babilon bad kiwei pat ki hima kiba bud nangta, ïa ka ban pynjot ïa kane ka hima, ban pynjot ïa kane ka hima Israel bad ban pynjot ïa kane ka nongbah Jerusalem. Kane ka por kaba eh bha ïa ki khun Israel kum ka jaitbynriew. Kane ka por kaba shitom haduh katta, ka dei ka por jong ka jingkthang, ka por jong ka jingshah ring mraw, ka por ïa kaba ki briew ki im ha ka jingjynjar, ha ka jinglong mraw ha ka ri nongwei. Ba u Nehemiah u long uwei na kita kiba don ha kum kane ka por, ïa kaba u don ha kum kane ka ri jong ka jingpynwir, u don ha ka jaka jong ka, ha ka ri nongwei. Bad u la shakri ïa u syiem ha kata ka por, la ong ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la shakri ïa une u syiem ha kata ka hima. Bad kane ka dei ka hima Persia kaba la synshar donbor ha kum kane ka por. Bad ka Baibl ka ong ba ha kum kane ka por u Nehemiah u la don ïa kane ka kam ban long kum u nongrah khuri ha ka ïing jong u syiem, ban long u nongrah khuri ha khmat jong u syiem. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Nehemiah u long u briew uba sheptieng ïa U Blei. U Nehemiah u long u briew uba don ïa kata ka dohnud ïa ka ban shakri ïa U Blei. U don ka jingsheptieng ïa U Blei, u don kata ka dohnud kaba sngewrit bad kaba ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei. Bad ha kum kane ka por, la ong ba ka ktien jong U Blei ka ong ha ka lynnong kaba nyngkong ba u la ïohsngew ïa kata ka khubor kaba sngewsih, kata ka long ba ïa ka kynroh Jerusalem la pyntwa, ïa ka kynroh Jerusalem la thang da ka ding. Nalor kaba la pynpra lehse ha ki hima kiba la dep kum ka hima Babilon. Bad hynrei kane ka dei ka por ruh kaba kane ka nongbah Jerusalem ka dei ka, ha kum kata ka por ka dei ka la nang ïaid shuh shuh ha ka jingshah ñion ha kita ki nongshun ki jong ka. Bad ha kum kane ka por la ong ba u Nehemiah haba u la ïohsngew ïa kane ka khubor, la ong ba ka la don ka jingsngewsih kaba khraw. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi u la ïohsngew ïa kane na kita ki para ki jong u. U Hanani u la wei na kita ki para ki jong u Nehemiah, u la wan ïa ka ban ïathuh ïa ka jinglong jingman jong ki Jiw, ka jinglong jingman jong ki briew kiba don hapoh Jerusalem, ïa ka jinglong jingman kaba la long hapoh Jerusalem. Bad kane ka la ktah ïa ka jingsngew ka jong u Nehemiah. Namar balei? Namar ka Jerusalem ka dei ka nongbah ïa kaba ki Jiw ki ñiew ïa ka kum ka nongbah kaba khuid. Bad hangne ka dei kata ka dohnud ka jong ki ka don. Dei hangne kein ba ka don kata ka pdeng jong ka jingmane. Bad na kata ka daw kane kaei kaei kaba la jia ha Jerusalem, la ong ba ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong u Nehemiah. Ka la ktah ïa ka jingim ka jong u Nehemiah. Bad kane ka la pynlong ïa u haduh ba un da kylla dur. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la long uba sngewsih la bun sngi. Kane ka jingsngewsih ka la ktah ïa ka dur khmat ka jong u Nehemiah. Bad kaba sngewtynnat ka long ba haba u Nehemiah u la ïohsngew ïa kane ka khubor, kane ka jingsngewsih jong u kam pynlong ïa u ba un shu kut noh tang ha ka jingsngewsih. Hynrei ka Baibl ka ong ba u la wad ïa U Blei ha ka jingduwai. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long ha kane ka sngi, hato ngi phai sawdong jong ngi, ngi ïohi ne em ïa kiei kiei kiba dum? Hato ngi ïohi ne em ïa ka jingjot ha ka ri bad ka jaitbynriew? Hato ngi ïohi ne em ïa ka jingjot jong ki khun samla? Hato ngi ïohi ne em ïa ka jingjot jong ki briew kiba dang ïap man la ka sngi ha ka jingthala bad ha ka pop kaba ki don? Bad ngan ong ïa phi, lada ngi long kum u Nehemiah, kane kan pynlong ïa ngi ba ngin don ka jingsngewsih kaba kynja mynsiem. Kane ka jingsngewsih jong u Nehemiah ka dei ka jingsngewsih bariewblei na ka bynta ka nongbah bakhuid. Ha kane ka sngi ngam tip katno ngut na pdeng jong phi, na katno ngut na pdeng jong ngi haba ngi peit ïa ki briew kiba ïap ha ka pop ngi don ka jingktah. Katno ngut na pdeng jong ngi haba ngi ïohi ka ïing ka sem ka jong ngi kaba la ïaid ha kata ka lynti kaba bym pynsngewbha ïa U Blei lane ha ka lynti jong ka jingjot. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi sngewsih. Bad ngan ong ïa phi, kane ka long kaba dei ïa nga bad ïa phi ban don ïa kane ka dohnud jong ka jingsngewsih bad ka jingsngewsynei. Kumba long u Nehemiah, ka Baibl ka ong ba u la sngewsih haduh katta katta. Bad kane ka jingsngewsih ka la pynlong ïa u ba un wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long ha kane ka sngi, Lada ngi don ïa kata ka dohnud kaba sngewkhia, lada ngi long kum u Nehemiah ba ngi don ïa ka dohnud kaba sngewkhia na bynta ki mynsiem kiba kordor, na bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, lada phi la ïohi ïa ka ïing ka sem jong phi kaba ïaid ha ka lynti sha ka jingjot, lane ki paralok parajor, ki para kiba ïatrei lem bad phi, lane ki para marjan marpa, ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kan pynlong ïa phi ha kane ka sngi ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ha kane ka por kaei kaba nga kwah ban kyntu lyngba kane ka kitab, lyngba kane ka khubor, kata ka long ba to ngin don ïa kane ka jingsngewsih ba kynja mynsiem ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Khnang ba da kane ka dohnud ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ngin ym sngewhun tang ba ngi la ïoh ïa ka jingpynim ïalade. U Nehemiah hangne un jin la sngewbiang ïalade namar ba u la don ha ka ïing syiem. U Nehemiah un jin la sngewbiang lada um pyrkhat ïa ki para ka jong u, lada um pyrkhat ïa kiwei pat, lada um pyrkhat ïa kane ka nongbah. Un jin la sngewbiang ha kata kaei kaei kaba u la long. Hynrei u Nehemiah u don ïa ka dohnud ban pyrkhat ïa kiwei pat. U don ïa ka dohnud ban pyrkhat ïa kiwei pat kiba la jah noh, ïa kiwei pat kiba jot, bad ïa kane ka nongbah kaba kordor, ka nongbah kaba la ñiew kyntang, ba ka la jot ba ka la twa. Kane ka la pynlong ïa u ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, lada ngi don ïa kane ka dohnud, to ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Kaba nyngkong eh kaba ngi ïohi shaphang jong u Nehemiah ka long ba u la wad ïa U Blei ha ka jingduwai. Ngin pule ha kane ka por, ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 4 jong ka lynnong kaba nyngkong: Te haba nga la ïohsngew ïa kine ki ktien, nga la shongkhop bad nga la ïam, bad nga la sngewsih bun sngi, bad nga la shah jingit, bad nga la duwai ha khmat U Blei ka bneng. Ka Baibl ka ong ïa ngi ba u Nehemiah u la wad ïa ka khmat ka jong U Blei, u la don ïa kane ka jingsngewsih, kane ka dohnud jong ka jingsngewsih ka la pynlong ïa u ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. U la shongkhop, ong ka Baibl, ba u la ïam, u la ïam kthang hangta, u la sngewsih namar kata kaei kaba la jia ïa ka nongbah Jerusalem. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi don ïa kane ka dohnud ban ïam ha khmat jong U Blei, ban ud ha khmat ka jong U Blei, ban ïasaid ha khmat ka jong U Blei? Kynmaw ko ki paralok, ko ki bangeit, ngin ym lah ban ïohi ïa ka jingpynim ïa ka ïing ka sem, ngin ym lah ban ïohi ïa kata ka jingpynim ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, ngin ym lah ban ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha kiwei pat ki briew ki bym pat shym la mad ïa U Trai, lada ngim don ïa kane ka dohnud ban wad shisha ïa U Trai lyngba ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Kaba nyngkong ka long, lada ngi kwah ba ngin ïohi ka kambah, lada ngi kwah ban ïohi ka jingpynim ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, ïa ka ïing ka sem, ïa ki hynmen ki para ka jong ngi, to ngin phai sha U Trai lyngba ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Hangne ngi pule ïa u Nehemiah, ka Baibl ka ong ba haba u la duwai, ka Baibl ka ong hangne u la wan ban phla ïa ki pop ka jong u, u la phla ïa kita ki pop jong ki khun Israel, u la phla ïa ka pop jong kita ki longshuwa manshuwa ka jong u. Kata dei kawei ka mat jingduwai kaba u la duwai ha khmat ka jong U Blei. Bad kane ka dei kata ka jingpynrit ïalade ha U Trai. Kane ka dei kata ka jingpdiang ïa ka jingbymlah jong la jong, lane kata ka jingbymlah ka jong u. Bad ka dei u la pdiang ïa kata ka jingduna, u la pdiang ïa kata ka jingpalat jong ka ïing ka sem. Bad kane ka la pynlong ïa u ban wan ban phla ïa ka pop ka jong u bad jong ka ïing ka sem ka jong u ha khmat ka jong U Blei. Lada ngi pule ha kane ka lynnong, ha kajuh ka lynnong, ka dkhot kaba 6, kane ka dei kawei na ka jingduwai ka jong u Nehemiah. Kaei kaba u ong ka long, u duwai, kane ka jingduwai, u ong: Ai ba ka shkor jong me kan shah mynta, bad ba ki khmat jong me kin peit, ba men sngap ïa ka jingduwai u shakri jong me, ïa kaba nga duwai na ha khmat jong me ha kane ka por, mynsngi bad mynmiet, na ka bynta ki khun Israel ki shakri jong me. Katba nga phla ïa ki pop ki khun Israel ïa kiba ki la leh pop ïa me. Shisha ma nga bad ka ïing u kpa jong nga ngi la leh pop, ngi la leh sniew pyrshah ïa me, bad ngim shym la sumar ïa ki hukum, lymne ki aiñ, lymne ki jingbishar ïa kiba me la hukum ha u Moses u shakri jong me. Hangne u Nehemiah u pdiang ïa kaei kaba ki kpa jong u ki la leh, u la pdiang ïa kaei kaba ka ïing jong u ka la leh, kata ka long ba ki la lyndet ïa ka hukum ka jong U Blei, ki la lyndet ïa ka aiñ ka jong U Blei. Bad ma u ruh hangne u la pyndem ïalade ha khmat ka jong U Trai. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ka long, haba ngi pyndem ïalade ha khmat ka jong U Trai, nga ngeit skhem U Blei un shah shkor. Kane ka jingduwai ka jong u Nehemiah ka long kata ka jingduwai kaba pynrit ïalade, ka jingduwai kaba pdiang sngewbha ha khmat ka jong U Blei. Kane ka dei ka jait jingduwai kata kaba U Blei u wad, ka jingduwai kaba mih na ka dohnud, ka jingduwai jong ka jingsngewrit, ka jingduwai jong ka jingphai pat sha U Blei. Bad ka Baibl ka ong ba kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ba ka don kata ka bor jong ka jingduwai. Lyngba kane ka jingduwai jong u Nehemiah, ngi ïohi ka don kata ka jingtrei ka jong U Blei ha une u syiem ha kane ka hima. Bad ka Baibl ka ong ba ha ka lynnong kaba 2, Lada ngi pule, kane ka dei ka bor jong ka jingduwai kaba ngi i hangne, kata ka long ba haba ngi duwai ngin ïohi ka kam bah. Ngam tip katno ngut na pdeng jong ngi ïa kaba ngi la ïohi kane. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba man ka por ba ngi duwai, ba ki riewkhuid ki duwai, man ka por ba u bahok u duwai, ka shkor ka jong U Trai ka long sha kita ki riewkhuid ki jong U Trai. Bad kane ka la pynlong ïa u Nehemiah ruh ban duwai. Bad haba u duwai, ka Baibl ka ong ba U Blei u la ïohsngew. Bad nga ngeit skhem haba U Blei u ïohsngew, u la pynlong ka lynti. Lada ngi pule ka lynnong kaba 2, bad ha kane ka lynnong ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingshem sngewbha jong u Nehemiah ha khmat jong U Blei. Ka Baibl ha khmat jong une u syiem. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ynda ha kawei ka sngi, ynda u la leit mih paw ha khmat jong u syiem ïa kaban rah ïa kita ki khuri ka jong u ha khmat jong u syiem. Ka Baibl ka ong ba u syiem u la ithuh ïa kane ka jinglong jong u Nehemiah, ba ka dur jong u ka la ring, ba kata ka jinglong jong u ka la long kaba sngewsih. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka la ïathuh ïa ngi ba u syiem u la kylli ïa ka daw. U la kylli na u Nehemiah kaei ka daw ka la pynlong ïa u ïa kaba un don ïa kane ka khmat kaba sngewsih. Bad ka Baibl ka ong hangne ba u Nehemiah u la ithuh ïa kane ka jingïathuh ïa kaba ngin pule ka dkhot kaba 5. Bad nga la ong ha u syiem, lada u syiem u sngewbha, bad lada u shakri jong me u la shem ïa ka jingsngewbha ha khmat jong me, ba men phah ïa nga sha Judah, ha ka nongbah ki jingtep ki kpa jong nga, ba ngan tei ïa ka. Hangne ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ynda u syiem u la ïohi ïa u Nehemiah ba u la leh sngewsih, u la kyrpad ïa u, u la hukum ïa u ban ïathuh ïa kaei ka daw. Bad ynda u Nehemiah u la ïathuh ïa ka daw, ka Baibl ka ong ïa ngi ba une u syiem u la ailad ïa u Nehemiah ïa kaban leh ïa kaei kaba u sngew ba don ha ka dohnud jong u ban leh. Bad hangne ngi i ba u Nehemiah u kyrpad ïa u syiem ban ailad ïa u ïa kaba un leit pat sha Judah, ban leit pat sha Jerusalem, ïa kaban tei pat ïa kata ka jingtei kaba la twa. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long, haba ngi duwai, U Blei u plie ka lad. Haba ngi duwai, U Blei u plie ka jingkhang. Haba ngi duwai, kiei kiei baroh ki long kiba lah. Kynmaw kane kawei, ka long kaba eh ïa u Nehemiah ban ïeng ha khmat jong u syiem, ka long kaba eh ïa u Nehemiah ban ïoh ïa kane ka jingshem sngewbha na u syiem. Bad ngan ong ïa phi, ka long kaba eh ïa u syiem ruh ban pyllait ïa u Nehemiah. Hynrei haba u duwai, ka Baibl ka pyni ïa ngi hangne ka nuksa, kata ka long ba haba u duwai, U Blei u trei ha ka jingim jong u syiem, bad u syiem u la pyndem, u syiem u la um ka dohnud, bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la shah ïa u Nehemiah ïa kaban leit pat sha Jerusalem ban tei ïa kane ka kynroh kaba la twa. Ym dei tang ba u la shah, hynrei lada ngi pule ha ka dkhot kaba 7, u la ai ruh ka shithi ha u Nehemiah khnang ba u lah ban pyndep ïa kita ki kam ka jong u baroh kiba u donkam. Kaei kaba nga kwah ban ong na ka bynta jong ngi ha kane ka sngi, to ngin ym duh jingkyrmen lada ngi don hapdeng kata ka jingeh, lada ngi i ïa kiei kiei kaba long kaba dum, lada ngi i ka ïing ka sem ka jong ngi lane kita kiei kiei kiba ïeit ka jong ngi kiba ïaid ha kata ka lynti kaba kynriang, to ngin ym duh jingkyrmen. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long, wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Bad lada ngi wad ïa ka khmat ka jong U Blei, nga ngeit skhem U Blei un plie ka lad. Bad ka Baibl ka ong ba u Nehemiah u la ïoh ïa kaban leit sha Jerusalem ban trei ïa ka kam ka jong u. Na kata ka daw ha kane ka sngi kaei kaba nga kwah ban ong ka long, kane ka khubor ka long ba to ngin ym duh jingkyrmen, ai ngin phai sha U Blei, ai ngin phai sha U Blei. Bad haba ngi phai sha U Blei, U Blei un sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Bad sa kawei kaba ngi i na kane ka kitab jong u Nehemiah, kata ka long ba ynda u Nehemiah u la poi hapoh Jerusalem, kynmaw ba ban pyndep ïa kane ka kam kam dei kaba suk. Ban pyndep ïa kane ka kam u hap ban ïakynduh shibun ka jingeh, u hap ban ïakynduh shibun kita ki jingïaleh ha ka jingim jong u. Kaba nyngkong eh ka jingïashem ka jong u kata ka long ki nongshun ki jong u Nehemiah. Kynmaw kane kawei, haba phi kwah ban leh kaei kaei kaba dei, haba phi kwah ban leh ïa kano kano ka kam kaban pyndon burom ïa U Blei, lada phi kwah ban leh kaei kaei kaba dei, kynmaw ba kane kawei kan don kata ki dieng pynkiang, kan don ka jingeh kaba, kan don kata ka jingeh, ki maw jingthut kiban don ha khmat ka jong ngi. Na ka bynta jong u Nehemiah, une ruh u la ïakynduh ïa kane ka jingeh, bad kita ki long ba don kine ki nongshun ki jong u Nehemiah. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka lynnong kaba 2 dkhot ba 10, ka la ïathuh ïa ngi shaphang jong une u Sanballat. Ka Baibl ka ong, bad haba u Sanballat u nong Horon bad u Tobiah u shakri u nong Ammon ki la ïohsngew ïa kata, ka la pynsngewsih ïa ki shikatdei eh, namar ba la wan u briew ban wad ïa ka jingbha, ka jingman bha ki khun Israel. Ka Baibl ka ong ba kine ki dei ki lai ngut kita ki briew kiba shun ïa ka jingbha, kiba shun ïa u Nehemiah. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long, lada phi kwah ban leh ïa kaei kaei kaba dei, kynmaw kin don ki nongshun ki ban ap ïa phi, ki ban woh kjat ïa phi. Hynrei kumba ngi pule ha kane ka kitab jong u Nehemiah, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Nehemiah u la ïeng skhem. Ka Baibl ka ong ba kine ki jingpynsheptieng jong ki, kine ki jingwoh daw, ki jingwoh dong jong kine ki briew, kim shym la lah ban pynduh jingkyrmen ïa u Nehemiah. Hynrei kaei kaba ka Baibl ka ong ba ynda u la khot ïa kine ki briew baroh, u la ïawer ïa ki. Bad baroh kine da kawei ka sur la ong ba ki la ïa pynshait ïa la ka kti ka jong ki, ki la pynshait bor ïa la ki kti ka jong ki ïa ka ban leh ïa kane ka kam kaba bha. Ngan pule biang sa shisien ha ka dkhot kaba 18. Kajuh ka lynnong ka ong kumne: Bad nga la ïathuh ha ki shaphang ka kti U Blei jong nga, kaba la long kaba bha halor jong nga, bad ïa ki ktien u syiem ruh kiba u la kren ha nga, bad ki la ong, ïa, ngin ïa ïeng bad ngin ïa tei. Kumta ki la pynshait bor bad ngin tei. Kumta ki la pynshait bor ïa la ki kti, ïa kane ka kam kaba bha. Ka Baibl ka ong hangne ba u Nehemiah u la ïathuh, ba u la kyntu ïa kiwei pat ki paralok, kiwei pat ki Jiw kiba don ha kata ka por, ïa kaba kin ïa snoh kti lang bad u. Kynmaw kane kawei ka jingshisha ba wat la ki don ki nongshun, hynrei ngin ym duh ïa ki briew ki ban ïa ai ïa ka kti kamon bad ka kti kadiang. Na kata ka daw, ai ba ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi kan leit sha kita. Ai ba ka dohnud jong ngi kan long ban ïa trei ryngkat bad kita ki briew, ym ban pynleit jingmut sha kine ki nongshun kiba don sawdong jong ngi. Na ka bynta jong u Nehemiah u la ïakynduh ïa kine ki briew, ki para Jiw kiba don ïa ka dohnud ban ïarap, ka dohnud ka ban ïatrei, ka dohnud ka ban ïaleh ïa kaei kaba U Blei u la khot ïa ki ban leh. Bad ka Baibl ka ong hangne ki la ïa pynshait bor ïa la ka kti ban trei kane ka kam kaba bha. Ha kane ka sngi, to ngin pynshait bor ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Ngin pynshait bor ïa lade da ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ngin pynshait bor ïa lade ha kane ka sngi da kaba ngi khmih sha U Trai, da kaba ngi ap kyrmen ha U Trai. Hangne ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kine ki shakri jong U Trai ki la pynshait bor la ki kti na ka bynta ka kam kaba bha. Nangta shuh shuh, hangne lada ngi pule shuh shuh, kynmaw kane kawei, u Soitan un ym sangeh. Mo, u Soitan un ym sangeh ïa ka ban ïaleh ïa kita ki briew ka jong u, ïa kita ki briew ka jong U Blei. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ka long, to ngin ïeng skhem. Kaba ngin pule shuh shuh ha ka lynnong kaba 4. Ha ka lynnong kaba 4 ka dkhot ba 9, kajuh kane ka lynnong, ngin ïa pule shaphang jong u Nehemiah. Ka Baibl ka ong ba katba ki dang don kine ki nongshun. Ha ka dkhot kaba 7 ka ong, hynrei haba u Sanballat bad u Tobiah bad ki Arab bad ki Ammon bad ki Ashdod ki la ïasngew ba la nang shna nang shna ïa ka kynroh Jerusalem bad ba la sdang ban pyndap ïa ka jingtwa, te ki la sngew shla eh bad baroh ki la ïasylla lang ban ïawan ïaleh ïa ka Jerusalem bad ban pynkulmar ïa ka. Hynrei ngi la ïa duwai ha U Blei jong ngi bad ngi la buh nongap ban ïaleh ïa ki mynsngi bad mynmiet namar jong ki. Ka Baibl ka ong hangne ba hapdeng jong kine kiei kiei baroh u Nehemiah u dang ïai pynher ka jingduwai ka jong u sha U Blei. Kynmaw ba ngin ym sangeh ban duwai tang kaba sdang. Ngin ïai duwai haduh ba ngin ïohi ka jingjop. Ngin ïai bteng ha ka jingduwai. U Nehemiah u ïai bteng ha ka jingduwai. Bad ym dei tang kata, hynrei la ong ba u la buh ruh ïa kita ki nongap. Kane kaba kren shaphang kata ka jinglong kaba ngin long kiba phikir. Haba ngi kwah ban ïohi ka kam ba ka jong U Blei, haba ngi kwah ban ïohi ïa kaei kaei kaba bha ba yn pyndep ha ka jingim ka jong ngi, kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba ngi donkam ban phikir, ban sumar bha, ban peit, namar ki don ki nongshun. Na ka bynta jong u Nehemiah u buh ïa kine ki nongap. Ka Baibl ka ong ba u la buh ïa kine ki nongap mynmiet bad mynsngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la bate ïa kita ki nongtrei ka jong u. Ha ka dkhot kaba 16 u ong, bad naduh kata ka por mar shiteng ki shakri jong nga ki la trei ha kata ka kam, bad mar shiteng ki la bat ïa ki sum, ïa ki stieh, bad ïa ki ryntieh, bad ïa ka jingphongnar, bad ki nongsynshar ki la don shadien ka ïing bad kita, shadien ka ïing Judah baroh. Kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ba u Nehemiah u la buh ïa ki briew ki jong u ban peit, ban ap khmih, ban ap phira, ban peit ïa kata ka kam, bad kumjuh ruh ban long kiba husiar na ki nongshun. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long ha kane ka sngi, lada ngi kwah ban ïohi ka jingjop ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi kwah ban poi sha ka thong, lada ngi kwah ban ïohi ka kam ba kiba ngi la angnud, kynmaw kane kawei, ym dei tang ba ngi duwai, hynrei ngi hap ban ap khmih, ban peit thuh, ban long kiba husiar ha ki liang baroh. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ban ïasam ïa phi na kane ka kitab jong u Nehemiah. Kata ka long ba ngi donkam ban ïeng, ban ïatei, ngi donkam ïa ka ban ïeng, ïa ka ban ïaleh ïa ka thma kaba kynja mynsiem. Kine kiei kiei baroh ka kren shaphang ka thma kaba kynja mynsiem. Kine ki, u Nehemiah hangne u ïaleh ïa kane ka thma kaba kren shaphang kane ka thma ka jong ngi ruh ha kine ki sngi, kata ka long ki thma kiba kynja mynsiem. Ka Baibl ka ong ha ka kitab jong ki nong Ephesus. Shuwa ba ngin pynkut ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei ban pynkynmaw ïa ngi na ka kitab, na ka shithi sha ki nong Ephesus bad ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 10, ka ong kane, u Paul u ong ïa kine ki ktien: Ha kaba wai noh to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Ngi donkam ban kieng ka jingkieng atiar ka jong ngi baroh khnang ba ngin lah ban leh pyrshah ïa kita ki buit thap jong u Soitan. Kynmaw ha kane ka kam kaba ngi trei, kynmaw ha kane ka jingshakri kaba ngi don, kynmaw ha kaei kaei kaba U Blei u buh ka mission ïa phi ban jop ïa ki mynsiem kiba kordor lane ban tei ïa ka ïing ka sem. Kan don ki dieng pynkiang, kan don ka jingïaleh, kan don ka challenge. Hynrei kynmaw kane kawei, ngin ym klet ïa kane kawei, kata ka long ba ngin khmih sha U Trai ha ka jingduwai, ba ngin long ruh kita kiba pynshait bor ïa ki kti ka jong ngi da kaba ngi ap ha U Trai. Bad kumjuh ruh ba ngin long kiba phikir da kaba ngi kieng ïalade da ka jingkieng atiar. Te kine ki long ki khubor kiba lyngkot kiba U Trai u buh ka dohnud ka jong nga ha kane ka sngi ba ngin ïa duwai ba U Trai un leh ki kam ba ngam tip kaei ka jingangnud ka jong phi, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin sngewsih. Lehse phi peit ïa ka ïing ka sem ka jong phi, phi i ka jingduh jingkyrmen. Lehse phi peit ïa ki bahaïing basem lane ki paralok ka jong phi lane ki khun ki kti ka jong phi. Ha kane ka sngi kumba long u Nehemiah, ngin ïeng lang ryngkat bad ka balang, ryngkat bad ki briew ka jong U Blei, ïa kaba ngin ïa tei, ïa kaba ngin ïa duwai, bad ba ngin pynshait bor ïa ki kti ka jong ngi ba ngin ym kynran dien, bad ba ngin kieng ki jingkieng atiar ka jong ngi ba ngin ïa leh kane ka thma kaba kynja mynsiem. Bad nga ngeit skhem da ka jingduwai, bad nga ngeit skhem da ka jingïaleh kane ka thma ba kynja mynsiem ngin i ka kam ba ka jong U Blei. Ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ngeit bad nga ha kane ka por, bad ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Haleluia. Blei, ngi ainguh ïa me ko Trai ha kane ka por namar ka ktien ka jong me. Ba nga da duwai ko Trai ha kane ka por kumba me la ai kane ka khubor kaba lyngkot namar ka kitab jong u Nehemiah ko Trai Jisu Trai. Ïa kaba u Nehemiah u don hapdeng jong kata ka jingdum, hapdeng jong kata ka lymber tait, lymber tait ko Trai Jisu Trai. Lyngba kita ki synrum kiba bun, kiba pynduh jingkyrmen ïa ka jingim ka jong u, kiba pynduh jingkyrmen ïa ka mission bad kiba pynduh jingkyrmen ïa ka jingtrei ka jong u, ïa kata ka jingkhot kaba me la buh ha ka dohnud ka jong u ko Trai. Trai, hynrei ngi i pat ko Trai kumno ba haba u phai sha me ko Trai, haba u duwai, ba u wad ïa ka khmat ka jong me, me leh ki kam ba ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me long u juh U Blei uba ngi shakri, U Blei ba u Nehemiah u duwai bad u kyrpad ko Trai. Me dei u juh U Blei uba ïohsngew ïa ngi ruh ha kane ka sngi ko Trai. Trai, bun napdeng jong ngi ko Trai ha kum kane ka por, ki bahaïing basem Trai, ki paralok parajor Trai, ki bangeit kiba don hapdeng jong ka jingdum, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, haba ki phai sha ka diang, ki phai sha ka mon, haba ki phai sha ka ïing ka sem, haba ki phai sha ki khun ki kti ko Trai. Lehse ki don ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ai ba kane ka khubor kan pynlong ïa ki kum ka jingpynshait bor ka kti kaba kynja mynsiem ka jong ki ko Trai. Ba kin ïeng ko Trai ïa kaban kieng ki jingkieng atiar ko Trai. Ba kin ym kynran dien ko Trai hapdeng jong kine ki jingeh, hapdeng jong kine ki synrum kiba ker tawiar ïa ki ko Trai. Hynrei kin pyndep ïa kine ko Trai Jisu da ka jingai ei ka jong me, da ka jingisynei ka jong me ko Trai. Bad nga ngeit skhem men plie ka jingkhang ko Trai. Bad Trai men ktah ïa ki mynsiem kiba kordor. Bad Trai men weng noh ïa kine ka jingdum na ki ko Trai. Kin i ka kam ba ka jong me. La ka long ha ki khun ki kti ka jong ki, la ka long ha ka ïing ka sem ka jong ki, la ka long ïa kaei kaei kaba ki angnud ko Trai. Ha kane ka sngi ka jingshai jong me kan wan ko Trai. Kumba u Nehemiah ko Trai bad ki briew ka jong u ki la lah ban pyndep ko Trai ïa kane ka kynroh Jerusalem ko Trai. Nga ngeit skhem ki shakri ka jong me ko Trai kiba kyrpad ïa me ko Trai, kiba duwai bad kiba wad ïa ka khmat ka jong me Trai, kin ïohi pat ko Trai ïa ka kam ba kaba khraw ka jong me ko Trai. Ai ba kin ym duh jingkyrmen ko Trai. Kam pher katno slem ki hap ban ïaid lynti ko Trai. Kam pher katno kata kaba khraw ka jingeh ka jong ki ko Trai. Hynrei ai ba kane ka khubor kan pynkynmaw ïa ki ko Trai ba haba me don ryngkat bad ki ko Trai, uei ba lah ban leh pyrshah ïa ki ko Trai. Ha kane ka sngi nga ainguh ïa me ko Trai ba men pynshait bor ïa ka kti ba kynja mynsiem ka jong ki. Men pynshait bor ïa ki ko Trai ïa kiba kin duwai kham bun ko Trai, ïa kiba kin dem ïa ki khohsiew Trai, ba kin ym thait ban dem ïa ki khohsiew ko Trai, ban duwai na ka bynta kaei kaba ki angnud ko Trai. Ha kane ka sngi ba mynta ko Trai, ngi ïa ngeit lang ko Trai na ka bynta jong ki ko Trai. Don napdeng jong ki kiba pang ba shitom ko Trai. Trai, ha kane ka sngi ki don kita ki jingpang jingshitom kiba pynduh jingkyrmen ïa ki ko Trai. Kine ko Trai ki nong Ammon ko Trai, une u Tobiah ko Trai, ba wan ban pasiaw ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki ba kin ym lah ban leh ei ko Trai. Ha kane ka sngi ko Trai, ngi wan pyrshah ïa ki ha ka kyrteng jong u Jisu. Ngi leh pyrshah ïa kine ki jingsngew baroh ko Trai, ki jingrkhie beiñ baroh, ki jingpynduh mynsiem baroh kin kynriah. Trai, nga da duwai ba ki shakri ka jong me ha kane ka sngi, lada ki pang ki shitom ko Trai, kin mad ïa ka jingpynkhiah ka jong me ha kane ka sngi. Kin pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai ha kane ka por kaba mynta ko Trai. Nga da duwai ruh kumjuh Trai ha kane ka por Trai. Kyrkhu ma me ko Trai ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ko Trai. Kat shaba ngi phai ko Trai ngi i ka jingdum. Hynrei ha kane ka sngi ko Trai ngi duwai ha kane ka por ngin i ka kambah ka jong me sa shisien pat ko Trai. Ba Trai nga ngeit skhem haba ka balang ka duwai, haba ki briew ka jong me ki duwai ko Trai, ha kum kane ka por ko Trai, nga ngeit skhem ngin i ïa ka burom kaba khraw ka jong me kaban wan ko Trai ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi ai me ka burom baroh ko Trai ha kane ka sngi kaba mynta. Ha ka kyrteng jong U Jisu ba Nasareth nga da duwai bad nga pan kine baroh. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Amen.